Ladies and gentlemen, kane ka last prize ïa mynta ka miet, ïa mynta u snem, and to be proud, kane toh the biggest lucky draw ha Meghalaya, no ra ong kata. So ladies and gentlemen, are you guys ready? Who is going to win? Who is the luckiest person in Meghalaya? Ïa kane ka first prize nga ong u ba toh nangne beit. Nangne hapyrdi beit. Hapyrdi beit kamtu ne, kamtu toh chim ïa kane ka ïing. Okay. Ïa kine ki volunteers ïong i sngewbha kynruh dei miet ne ba kane toh first prize. Kane toh first prize ka dumper. Pynïoh kita ka dap chynrang ïong phi kane toh first prize. To pynïoh. Kynruh, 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 kynruh ïa kine ki ticket. Mano ba jop ïa kane ka dumper lane ki lah ban shim 40 lak tyngka. Come on, ladies and gentlemen, now make some noise. Are you guys ready? Mo ko da phi na pyrdi ïa phi ne ni le. Ngi phi tip. Ka bok tu nasib to. Ka bok tu nasib to. Chong ko ha phi. Come on, come on, kynruh dei miet, kynruh dei miet. Dei hun paidbah kane ka first prize to le dem to kom ne. Kynruh, kynruh dei miet, kynruh dei miet, dei miet. Ne te na pyrdi le kynruh bha dei miet na. Come on, kane toh ka last. Kane toh ka last. You on top. Ïa kane ka dumper, wow rai kane ka dumper, wow pynkylla ïa ka jingim ka yong ki. Ïa ki man businessman na kane ka dumper le. Ïa ki thied ki thaw, ïa ki thied ka yung ka sem na kane ka 40 lak le. You on top ïa kane. Ym tip i, ngam tip, phim tip, won won le ym tip ïa kane. Chong u Blai u Trai, ki rot yong i. To, to ne kata. Are you guys ready? To, come on, u khynnah sngewbha wan hangne. Pyndonkam, pyndonkam dei miet ne, pyndonkam dei miet ne, best, very good, very good, very good, to. Rah ki kti Pnar, rah ki kti Pnar, la rap chakhmat neibhah da ka dumper, rah la rap chakhmat neibhah da ka dumper. Ïoh sakhi, ïoh ïoh ki paidbah. Peit na khlieh ha kjat, zoom in, zoom out. Zoom ïa une u khynnah, ïoh ïoh phi, mem ïa sngewbha kyrun. Kyrun, kynthih. Kynthih. Kynthih, kynthih. To, da biang nong. Ka dohnud i khmat ki yong o. Ïoh jop ïa kane ka dumper ha kane ka miet. Da nervous phi ne mem ne. Ïoh jop ïa kane ka dumper. Boi le si boi. Na pyrdi yong phi ne ni le. Ïoh jop ïa kane ka dumper. Ka dohnud i biang ne. Kyrpad ïa une u khynnah u sngewbha ïa beit phi hapyrdi. Rah kti, rah kti, hapyrdi, rah kti, rah kti, rah kti, rah kti, rah kti, rah kti, rah kti. Cho, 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 la, la pyrdi, la cho pyrdi, la cho pyrdi, la cho pyrdi. La cho pyrdi, la cho. La cho, oh, la pyrdi, hapyrdi, hapyrdi. Hapyrdi, hapyrdi. To, to, okay, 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 chong o, ka jingjied ka yong o. Kane toh ka bok nasib ka yong o. To jied, jied, jied. Ïoh jop ïa kane ka dumper. Ïa mynta. Ïa, ïa, chwa, ïa, chwa, ïa, chwa, ïa, chwa. Loi, loi ki khmat, loi ki khmat. Ham tba, ham tba ki kti ki yong o. Leit shane, leit shane, pynïoh ha kamera. Pynïoh ha kamera, pynïoh ha kamera. Ïoh jop ïa kane ka dumper. Who is the lucky winner? Of this dumper, ladies and gentlemen. Please show us the number, pynïoh number ïa mynta ka miet. Ïoh jop ïa kane ka dumper. Em pyrtuit, em pyrtuit, em pyrtuit, em pher lada. To, to pynïoh kitu. Li, wi, hynriew. Zoom bha, zoom bha, zoom bha, dei wa clear bha ïa ki number. 316592. Sngewbha thoh kita ki number. Em ne, em ne, na pyrdi ïong phi ïoh jop ïa kita. Don ne, don ne, na pdeng jong phi kiba jop ïa kita ka dumper. Kine, kine number. 316592. Ladies and gentlemen, the lucky winner is 316592. Sngewbha ai ka jingthap kti na bynta une u lucky winner, tang wa mem thoh pyrtuit hangne, ym pher ïa kata. Ki wan, ki wan, ki wa thoh ïa kane ka serial number, lada mem pyrtuit phi ïa tu, contact ma phi ïa ngi, ngin ai jubab ïa phi. To, kane ka hau, kane ka lucky draw ka yong i da poi ka sha u kut. Ïa mynta, kitu ki wa jop, pynemkam ka kane ka truck, pynemkam ka ka poisa, dei miat dei u toh rukom ïa u.